khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka surok ka dei u bud lum jong ka ïoh ka kot ha kano kano ka thaiñ, khamtam eh ha ki thaiñ nongkyndong jong ka jylla Meghalaya, namar ba ym don lad shuh da kawei ka rukom ha ka leit ka wan bad ha ka rah ka rong, kumba long lem sha kiwei pat ki jylla. Ka jingud jingnam jong ki paidbah halor ka jingsniew shaba palat jong ka surok naduh Lad Mushrot shaduh Laskeiñ ka la poi ha ki tyndong shkor jong uwei u riew paidbah uba la shim khia da lade hi ban maramot ïa kane ka surok na pla la jong, na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah nongkyndong kiba im da kaba rep ba riang bad kiwei de ki jait kam kiba rit ba ria. Kane ka surok naduh Lad Mushrot shaduh Laskeiñ ka dei kaba jrong kumba 20 kilometer bad ka dei kaba ïaid lyngba ïa ka shnong Mowkaiaw bad ïa kiwei ki shnong kiba hapoh ka Mowkaiaw constituency. Une u riew paidbah u dei u Bah Nehemiah Tynkan, uba la thmu ruh ban ïakhun ïa ka election MLA kaban sa long ha u snem 2023. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Tynkan u la ong ba ka jingsniew jong ka surok ka la buh jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan ha kane ka thaiñ, khamtam eh ha ka pang ka shitom, khamtam eh ïa ki longkmie kiba armet bad ïa ki paidbah ha ka leit ka wan bad ha ka rah ka rong. Ïoh dei khmat ha jingpor u sniaw na ki lok ki jor wa ud i mynta na surok wa chitom ïa u lai wan. Khamtam ki kri khian wat ki kri heh la chitom ïa u lai. Dei ha u jerking kini ki ka surok. Iti daw pynpyrkhat ïa nga wa khamtam ïa ki kjut ki chitom ki kynthai khynnah ki chitom. Jynjar ba ïa lai na surok ne daw wa sing. Te bun bun thaw snem mem u repair u ne nga sniaw kmen haduh kate kate wa kini ki paidbah nongkyrchan ne ki paralok ki wa jo ei mynsiem ne ki por ki por ïa mih paidbah kine. Ei khublei kiwei pa iwei kiwa ïarap ïatan ha kine ki por ne bynta pynbha pynmiat ni surok. Te ngam artin la jia wa ngi pyndep myntu mynstep mynstep la daw ptei ni mynkawi la ptei ni. Kat wa ïa la pyndep haduh u poi ha Laskeiñ. Kat te am hini ha Ñiaw Kmai. Te kat wa ïa la pyndep ïa u ni surok haduh u poi ha Laskeiñ. Te kyrmen ale wa ki lok ki jor wa sing u surok. Ngam artin wa hadien wa dep chna ni surok u rap suk ki paidbah u lai u wan. Barabor shim por duna shi kynta na Sahsniang na ki thaiñ Tum Tum Khatkasla Psiar, Muchrot ter ter. Duna shi kynta u shim por u lai Jowai. Kat kam man kat te shim por kam du 2 kynta 2 kynta shiteng u poi ki thaw. Te ka mut lada jia wa em u kjut teng teng u ïoh chitom lane ïoh jynjar. Ne em leh ki bru haduh wa khlad kat u poi sha hospital ne daw u sih u rei ni surok. Duna 20 kilometer, 19 tam lane haduh 20 kilometer. Ïa ki shnong, katno tylli ki shnong hap? Ki shnong kynthup ki kamwa ym duna ki 15 shnong. Ki paralok u jo ei mynsiem ni ki por shi ki por. Ite u ïa mih paidbah ne na bynta u pynnoh sngi pynnoh por na bynta u chna ïa une u surok. Hei to i jinglut jingsep hini nga sngew ai khublei kyrpang ïa u ma Umpher Bhoi na Mowkaiaw. U da pynïarap wa JCB wa ki four wheel ar tylli, wa katto katne ngut ki paralok wa da ai ïa ki pick up. Te ki wa tam hini te da ïarap ïatan hi da na pla ïa nga. Ni daw ka daw bah daw san kam ong tu wa chitom ki paidbah. Tymban se. Daw em chu ki chnong ki thaw wa kam da pynbait ne wa to 19 tarik daw chna ïa ka surok ha psiar wa khat ka sla. Wa lada ïoh ha psiar khat ka sla pathan de, ntha tang u lai le chin ong lada lai de kjat le saja chitom wa to wa si u re surok. Te 19 tarik ïong ni u bnai kyrpad ïa kini ki nongchong chnong hini wa ki paralok wa maya na jan na jngai u ïa em lang ha ka 19 tarik wa pynbha ïa uni surok. Ba uni surok wa to da ki phaw snem bym em u chna bym em u repair bym em u pait. Te teng teng hap duk ki rah de rah ïa ki wa kjut nang ïa u poi ki cha ki thaw rah ha.